Unang aiktien jaga sang Voice of the People Party, Dr. Baskar Merbok, mentakasngi ulapan panya kelah. Ya usambut mitrang bak kejela ubak person tensong, ubalaong bakin nangyalam ka VVP ki Dewan Pulih Bah, ya ka Meghalaya Lok Ayuta Ak Syuaban Kenthok. Hal jekar bak sangat uperta Dr. Baskam ulaong bahasua bak usambut mitrang bak unpak ya ka VVP ban pulih. Udi ban pulih syua ma u ya ka notification bak sokar jo u ka penmi bak untip ya ka samai trekam jekini ki officer ki besyak yang haduk landu ke Dewan Kod. Ulang ru baka jengkam unong aktien ka NPP baka jeng thong ye kini ki officer ka dei tang nakam ta shipor arpor kad ba ompat yo ye kini tre bapura ne ka interim arrangement ka dei ka babakla mar ha ka notification bala thong ye kini ki officer kamdan satya kata ka bala kadau baka dei ka interim arrangement. Ulang kembang kalong mata ka VP kalekaran ha ka kruo siklap sa ka bor man pelong ka jeng yakhi sangkala mengor khmat sekretariat ka parti ka nyai baik syakmat. Laban kedua hang ni bubak persatuan tensong mentaka sengi. Habis akan berkila patai kebor halau kajeng ujor jaga seng VVP nanti kajeng dawa jaga VVP mak thong biang ye kelangot ki officer jaga nak lok ayukta ya ka bak soka kelawang hari ke penai ke beladap. Ubak persatuan ula ong bak kenong ilam jaga VVP kedi ban pulih bahasua ye ka lok ayukta ak badai kata ke saai kajeng kenthok. Lom bak kesyukuran kam to kam datip baik ka an kalong ka bamdai satya. Su ulang mana kelang ka soka kala berkat bunsin so ban le yakini undu kikam badai kata kasasiam lan di kasarai ban le. Sang me yo iwa na kalyang jong ka VTP mta kasngi kala mut ban penlong ya kajing ki syong kalan mongar mas sekretariat bade bar keto kajing bom trek sarkar ban thung kambeng ya gitu bar kalyang sembum terang baru ulang ba kajing nang dawa ka VTP kalong bom syong ne ya hak bolong ba pidai ban pule ya ka ai la se ka ba pidon ban nong kalor kene Tiga way kalong kumni kaway kalong ba usembut menteri uli ban pej ki records jong ka sarkar. Kami hik sarkar jong nuko dik sarkar ka jong uhi. Nga suhaban ong yo deputy chief minister management pulih ya ka ba kin notification ka ba ka sarkar jong ka penmi. Ka pi ka way kalong ba yakini ki officer thung hi ka sarkar bagi thung sarkar nagabanta ka samay terekam kabara bu tikana Hindi tang namar bagi tere hok ya ka kam yakini ki officer la shuweng no kumso kampat kut taka samay terekam ka jongki but mde mano batung kane yakini ka officer ki thung ka thung hi kani sarkar te uch deputy chief minister ude banlet ule biang ya ka ka bak sarkar jangu ka thok ka penbi haka aki notifications ban ni yo iro ba na kalyang spokesperson jong ka NPP ula ong ba kaya sa ka jing thung ya kito ki laingot ka fisa ka debet ka interim arrangement tiga way kalong kumni ong yo spokesperson jong ka NPP ba lada ula ban i hangnu la thok kata ka kintin interim arrangement te song tho ong yo man pinmi te ka bumun hingala ban ong ba kene ka jing wen ya kito ka debet tang ban yada yo tu man kumbala kendo ba udon kiti bamsap ka ba kine ki laingot ka fisa tiga kiri way hidolong ba kanik sarkar ka tangi tip kadai ba bamsap ni ba bamsap tam but kam sali ayo no noru but hendri ni kum ka party ka ba don ka jingel thri na ka ban tangi pai ba mai lad ya ka kam bamsap ba kan long kum ni kawai kalong ba kanik sarkar kam nyau shu yanu noru but kanyau dia halaka dia ka badan but kalong kabasay ba kanik sarkar hi ka lep don bor ba te kadai hi ka kamram jong goi pa wi no shong jong ka chala ka jong iban mi ban ki ting percaya kanik jing lep don bor sarkar te ngakwat te lah to na kalyang jong PP la yo permission na ban penlong ka jing sa nambar ngi ikat kum ka press release jong PP la khot ba ya borok khot ki pat ba ban wan sim banta nambar kum ngi te ba ka sa ki saudong jong sekretariat la penterikam ya ka CRPC sispa saposa 144 CRPC te la yo jing ya katangi kam kadai ti ko kalong ban right ban protest kanik hok jong i but protest jong i kalong ka ba jai but ban asu penjari kat ka ba
ban penjari ya ka section 144 CRPC kat habaran ke jaga tang ban light ban ya ki bri wat habaran ke jing bam sap kata ka bam along ni ya se khmat ka jing ya ki jong ni ngse pe Oke, tak boleh sih Dr. Baskam. ko be